Bhabril Hajing posni Nabneng kumula pra Umat kijab Ka Office Jogu District Medical and Health Officer Ribhoi District Nongpo harangkat ka jingitrelang bakat nat education bat ka Social Welfare Department kan pelong ya ka jing pendi dawai wi iki khna ki ban nadu shisnem hadu khat khandai snem ka arta ka ban sedang nadu ka khat artrek hadu ka khat khandai trek menta ubnai haki school bat haki aganwandi center kumta lakan tu ki kimi ki kpa ba pin pha ki khun chong phi ki banadu shisnem hadu khat khandai snem ka arta shaki school lane ki aganwandi center ki bahajan chong phi na ka banta ban yo pendi dawai wi ki khana ki bomdon wi ki long ki khana ki bashat bakhlan nang ta sakawai pat ka jingkerpan ya ki rang ba shnong nong yalam shnong pastor phadar temen basan nong yalam ki balang niam bapher bet ki wei ki kunhun bapher ba kin sngup ha ban shim khialem ya kane ka jingkerpat harum ka banung kong ban pensluri ki pat ba ki basau pusan snem sheneng ban shim ya ka vaccination kum kalat jingyada na knyang jingpang covid-19 ka ba ar menta ki don san pu pratali ki jaka balabu ha ka district na ka banta ka vaccination ki jaka ban eye vaccination ki day ha ki CHCs PHCs subcenters bat ki wei ya ka list jong kini ki jaka phila ban yo na ka district website www.ribhoi.gov.in kabalai ban kmi ibnya ya ki pat ba kin phong badeng ye kamas ban board iki kendan balabu na ka banta ka jingyada covid-19 ban kmi bat pentikna ya ka jing Yelum lane jing ye kendo kan long tang san po % ha ki ying mane ne ki jing ye seng bat kino ki kan hon jing ye lang hasnong hathaw kabasan ki rang ba shnong ki dei ban pentrikam ya ki CCMC lane ki behavioral change management team ki badan ha ki block bat ki shnong na ka banta ban pensapryang ya ki kandan ki be dei bat covid-19 kabahan riu kadon ka jing fine ka ba 1000 tingka ladalap pomdeng ye kamas kabahnyo ladadon kino kidak kishin kum kabayong kli cerho jing e ha ka jing ring ne penhiar mensiem kin sngop ha bakin pentip mar ha une number harum DMHO helpline pra nyo san r not sao khandai lane DEOC control room not lai hendriu pra R lai R iwe R sao lane ndriu not khandai not ndriu lai sao kublai shibun